Hublay yapi ki paralog parajor ban ki para bangai baro. Sengau pa subscribe ya kani ke channel jungi. Bat samru sya ki wei. Namar na kani pinyo ke jinghikai syapang ke jingai jong kabalang Katolik. Kapang bagan keren menta hapi kalong. Ukalo akutis udai unong yalam bat uparalong ya baro. Ukalo akutis udai ne em unong yalam. Hoon. Ukalo akutis udai unong yalam jong ka Eucharist bukhoy lang ba ka internet. House nem siajar kandai spa kandai popra. Ukalo akutis udon ka jing trang banang ya ka computer programming. Image iong ukarpad yanga balai wat yakikot naga benta jong siapang ka programming kumta ngalalet het yakikot jong naga Polytechnic University jong ka Milan siapang ka C++. Naga komputer ulanang ban pendon kam yaka ketin jong kiway pat kejat benring. Upuli komputer bat hikai dalade yarade. Kakantum yaka 3D animation. Bat kane kalong kabomla ban sengawngai. Ukalo ulanang ban le yaka Java, Adobe bat ka Photoshop. Sisen ba ulanang yaka computer programming. Ukalo usdang ban pendon kam yaka ban penpriang ya kejinget jong kabalang Katolik. Ulasna ya ka website halo ki kampla jong ka Eucharist bakhoy. Bat ya kane la trei hado saus nem kenti. Ha kini ki saus nem ukalo ula lumlang na keleng ka perthai ya ki dur ki jing tho bat ki video siapang ki kampla jong ka Eucharist. Kini kidon hadu sispa kandai penriu teli. Bat ulabo yakini baro hakani ka website. Ka jinglum jong ya kini ka penlong ya ban pen ha keleng ka perthai ya ka jingdon basisya jong Jesus Christ ha ka Eucharist bakhoy. Ukalu ula pen kre bha bat upen pai ba sepang ka Maria Thesuti. Kading pen khoy. Ki angel bat kiksoy. Ulai sena ki website na ka benta ka parish jong ka Milan bat na ka benta ki Jesuit bat tray ha kata ka jaka khnang bat pen slu regi pai ba bat wan syakmat ban yarap na ka benta ban pen priang ya ka khubor ublay sya kiway. Ukalo ulas ngutho syai bha bang gila ban pendon kam ya ka internet kum ka atomic bomb na ka benta ka jing bha. Bat kumju ngila ban pendon kam snew ya ka. Ukalo ungay ba ka internet kadon ka por ka ba klain ban kring ya ukhun ban rew ban don hajan jong ka. Bat kalong ka ba ban light naga jingblin kiba snew habangi pendon kam yaka. Ukalu barabor udon ka jing sutho ba syai ba umdei ban penleno ya kapor namar kapor kalong ka ba kordor bat ute lakam yalade da ka ba pendon kam hok ya kapor kabor bat da ka jing adkar. Shushu ukalo unget ba ka jing sngosi kawan ha ubreu ubapet tang yalade bat ka jing kemen kawan ha ba phai barbor sya ublay. Ukalo barbor ha ka jing don rengkat ublay. Ha kane ka bomla banlong ha ba uyo ya ki breu ba ki bu ya ki dur lajong
ha ka internet namar ublei udai ban wan hakman bat bangi bat ki a baro ki dai ban long shadin ukalu umju kwa ru ba ki wei kin burom ya u ha ka jing shisha haba yaki kampla jong ka Eucharis en leit pen i pai ba habadikan ukalu ubanjur ban ombu ya ka kerteng jong u ha ka de ka jing pen i pai ba barabor ukalu ulungo ban yo i yaki breu ki bayeng da ulain bajrong da ki kenta knang ban yo katiken ban late concert Henry ban late pej ya ka tabernacle ka jaka bau jisu udan kibre kim kwa kumta ki yeng mane ki thali ukalu small tenat ya ka ne ka jingle kibreu ka jingle jong ki reu ngai jongi adu ki samla ki longpa ki longkume bat wat ki khna baret na ka ne gadau upenlut shibun kapor banduai na ga benta ka jingkla babon kinang pom knang bakin yo jing em barabor upen sitom yalade bat u sange ya ki khawai dawai baper bat u sange ka jingle kai ya ki video game ne pek ya ki film man kapor upenlut ya kapor ban pusan chapang kadujong uong hatu kibreu kismo tho ne em bakin don hadujong baro si junam banlait na kani kadujong gidan kam ban yale thma banlait na gajing sha te uksui kathma kam dei bat ki ki badon shabar jungi Henry kathma galong ban job ya ke jingblin basne baro ki badon hapo jungi ngidon kam ban sedang yale thma nadu menta da ka basdang imbha nadu menta gasngi ukalu udan ke jingle burom bakarpang ya Francis Assisi bakoi udon ke jing bakarpang ya ki badum hakapo telang ha Assisi kalong ka bakriat bha kumta man kapor uju let shabar ban wanra jingbam bat ka jingdi bakloit na ka benta ki breu bom don yeng don sem kapisa ba uyo man katayo ban thet ki jing don kam jong u ma upan perkhat tangilade Henry uperkhat na ka benta ki wei kumta da ka ne kapisa ba uyo u thet ki jankum bat kapla jakathia na ka benta jongki ukalu akutis ulong uparalok ne em ya baro ukalu udon sibun ki paralok haskul uyarap yaki ban hikai ban le yaki homework khamtam tada ki don kam nong yarap haki jingka yaki komputer jongki uyajan barabor barki khna kiba long marwe ne kitu hakaba kakme ne ukpa kila phetno ne kibala sa konswet habau yo iya ki jing marmar ulai banyaram ka antunia ka ong baro ki u namar udon ka jinglong bakarpang hau habau kalu udon khasnan snem karta kayeng baro kawe ka kendit haba kiyo ya ka khubor ba udon ka jingpang leukemia kabala ban penyap ya u ha pedeng lai sngi ma u su tho ba un im slam ya tho ha imei ipa jong u ba un terwa ya ka ne ka jingpang jong u na ka banta ukpa ba khoi ban kabalang baro ka wei ka jingkhla do ba kandit jong u ka penlengo ya ka yeng ka sam jong u ya ka school baro ka wei bat ya ka imlang salang
Kidon bon kibreu hagas ngi lek ontep ya u ba imei ipa kimithu ong inik ong u Nicola Kori ubapet bajngo ya u kalo na gabanta galanti jong gijinglong rokhoi hagas ngi ontep ladap da kibreu hakidong bat kilat jong kasurok jong kamilan kajing riam ba internet jong kisamla lut na ka Jesuit High School kibreu bom don ying don sem kinong bela sngi haki ying jong kibreu pat bon kiwai pat kibreu na ka nagijait niam ba pher kini gidai kibreu ba imei ipa jong u kalu kimitho batem kini gidai kiparolog jong u ba man kasngi enda lawan phai na school sayeng masentip ya kajing khla jong u kalu kibreu kiba ya kando batem ya kajing im jong u hangta hi kipen bena ba ukalo udai ureu khoi bon ki kampla badai saphang jong u kija kawe hadin kawe kawe kabreu baladam sapo san snem karta kamla ban pun khon dagi snem kane kabreu kasdang ban pun khon hadin chitayo jong kajing lek ontep ya u kawe pat kabreu kajem na kajing pang cancer ha kasngi jinglek ontep ya u ipara kelas ijong u kalu isdang bantho ya kajing im jong u imei jong u iong bagidon sibon bhagi kampla kijing ai bar kijing kerkhu bagi breu kilayo da kijing yasai bakar pang jong u kaong shu bagi don bun kibreu kibalakla kajing im jong ki hadin bakilayo sneu ya kajing im jong u kublai sibun bad ublai nkut khu kordo ya pi baro